Oh, Bah. Oh, Bah. Ayo. Ade, Bah Deng. Ngan leh ïa pat. Balei mem ju wan kai shuh mynta la ar bnai? Nga leit bylla sha jngai me. Ngan wan mynnin. Oh. Ka sharak jong nga ka la lip. Balei me thoh to? Ka mut aïu to? I lok jong nga i la khlad. I la khlad? Hooid me. Nga la phone ïa me. Ka ma ngam ïoh. Mynno i la khlad? La shi bnai mynta. Balei, dei na kata ka daw ma ngi isih bha ïa me mynta. Hooid. Tang ba u shisha than kat u rangbah briew. Phi, phim pat ïoh lok. Phim tip haduh katno ka jingkordor jong ka. Nga ïeit palat ïa ka. Baroh u briew, nangne ka briew, ngi hap ban kynduh ïa ka jingïap. Hooid, ngi dei ban sngewsih, ban sngewthuh, haba ngi duh noh ïa i ba i. Tang ba, ban sngewsih than me. Kaba la leit, ai ka nen noh. Wat sngewsih palat, ïoh mynsiem pat. Ngam lah shuh ban klet ïa ka, wat haduh ki sngi jingïap ruh. Ym don ba lah pyntngen, pynkmen ïa ka mynsiem jong nga. To to me, wat khuslai, nga don ma nga. Ngan ïarap ma nga ïa me, katba lah eh, khnang ba men kmen noh. Wat sngewsih shuh. Tang ma me u lok ba shisha. Tang ma me ba ai mynsiem ha ka shipa. To to me, nai pyrkhat shuh ïa kita ki baroh. Men leit sha? Em me, nga dang shu dep, nga sa dih pat ha kawei ka sngi. To to, lada me ong kumta. Eh, ngan leit sha mo. Hooid to, sa wan kai biang mo. To. Hooid, lada ngam lah pynshai ruh, nga sa wan ïa ka sngi mo. Hooid to. Bah. Oh, Bah. Oh, ma phi. I don i Bah. Hooid, i don. Ap ngan khot ïa i mo. Bah. Kumno? I kmen bha mynta. Ka sharak jong nga ka la lip tang ba da u kyndok jingpruid nga la tpeh biang ïa ka bad ka la meh biang. Kumno mynta? Nga shim taïew nga i to jingthoh ka lyngkot. Mynta pat ka la jrong. Nga la kmen biang te. Ha kano ka rukom mynta? Nga la ïoh lok biang. Ta ka daw kein ba ka sharak jong nga ka la meh biang te. Ka mut ito mane? Hooid. Ka ba briew mo. Shu me, me la kren kai palat ne. Haba nga la kmen biang te. Te, lada jia ba khlad sa ine, men pyndap sa kumno to? Tang ba ka la lip biang, nga hap pyndap kumta. Lada jia, men ïoh pat sa kawei, men pyndap sa kumno pat? Sa dei u kyndok, nga la tbeh, bad ka la shai biang. Ani, ban ym ïoh mo. U thong haduh kano ngut? Men wad lada ki khlad shi khlad. Haduh da lut kawei ka jingpruid ke. Te, baroh ki kynthei ba don hangne hapoh shnong kin dei beit ki jong me. Lada phi pyndonkam da ka jingpruid barit te dang biang. Lada phi pyndonkam da kato ka jingpruid ba heh, kato ba kyrteng Humlait, kato ba don 200 300 tylli ki kyndok te men la kumno pat? Ngan pynlut baroh khoit.